asngi hadin ke jingsha set yap kisan ngut kibreu balului jogishnong mukro hagi pulet jongka Assam Presiden ke BHP Meghalaya State Unit uba Ernest Mauri ula bu ke jingkerpa dong menteri rongba Assam Himanta Biswa Sarma budai ban ai ke jing bishar ke bahok berban pistom itu kibreu berengti ban set yap ye kita ginong jogishnong habai kran ba Ernest Mauri ula ong ba ke BHP kala dawa nak skar Meghalaya nomor belayu iru ik jingpil jogotrat kampo iyeng badman kapor habadan kanunu ke bakta ya ka song suk song sain apo ke jela ya ke sarkar kamla ban lei menteri katrat kampo iyeng ba la kemen remboi udai ban shemi garai ban herno naksuki kum menteri nakaliang jong ngi kum ka parti ngi penrem jur ya kani ke jingjia ante po mukro ha ka bangi la duei ya ki sangut ki mensim jong ki parro prasnam jongi but kani kedai ke jingle palat put jingle thurmur jong ki polis ki bodon na ketika jaga ke Assam polis buat kunjuru ki noktre jong ka forest jong ka Assam government nakalian ko jong na hadin banga yo ekani ka khubor mar ngala phone ya usiam jong ka Assam but kadairu menen kasni ngala ikendu wadu ngawan chpo gauti ha ka ban nakalian jong ulai ya ka jing penchai shanga kumno elam jong ka parti lu ko Meghalaya ban ai ya ka tu ka ba ka compensation ka setiakarha kumba sanlak tengka syabaro kitu ki victim kitu ki parro persam jongi ki balakrat di jingjia ban ula krenshai ru ba banle ya ka jing toket lembah ki central agency kemud kelak bendai na ki CBI lane ke anai but nakaliang jungi kum ke parti nila dawaru ban pensitom ya gitu ki breu ki bodon keti ha tu jing siat atuski but ula airu ke kentien ba ya SP jong ketu ka West Karbi Anglong district la transfer but ya officer in charge jong ketu ke police outpost ke bodon tu caka la suspend but ya uni forest officer la suspend te ngakar pa di uba ban shim ya kata kecing bishar ke bahok bat ban pensitom ya ki breu ki bron kti ha ka basiat pathar ya ki ki parro persam jungi ke bajia ketika border hapo blok 2 ha kisno mukro kum ka parti BJP hane po Meghalaya to pidawan em bayo hum sa uday ban hias kini mardor halo te jungjia nakaliang gijongi ngi dawa ya ka sarkar Meghalaya but pilai iru bagadon ke jing field kamtam ha ka home ha ka police department te ha jing sha labun kini jing jia bajia kumne nakaliang jongi kum ko parti ngila airu ya kata ka message ka baklan ba ha ki por ki blade pro bau home minister lalu umla bante lakam ya kane ka law and order ya jing jia po ka state uladai ban rai de ban hiar suki kane kane jingjia ka ba sherkai ha ka bangila du alu sanut ki simbreu te kane ka kampram ko jumbu kane ka moral responsibility ban hiar suki ka government kane banle ka kam ko bre banle kila file FIR ban kila dei ban persyang ban kem yaki hanrei kalong kawai pat kalong namar ba ka sarkar Assam ro kala suspend yaki kala sim action kala le kam ka briban le bat kala IT ru sya ka Ministry of Home Affairs ban le yakne ka investigation ngirai shom meeting bat u CM jong ka Assam menen mit ula hiar sideli u CM jong ka Meghalaya ru u konrat ru la le spodeli te kinya kran hante te ngana kaliang jong ai na soba ni kini ki preburon kti hakum kini ki jakam kidai man sha penstom ban le seru kan poi ka khap bade ban wemru na ka kumno kin shushim ya ka mensim ki breu ki boloi ban shusiat ban pniap kamri kur kom hoi ban control ya ka situation de ban ai blang fire ne de ki wei pat ki kom ban le om ban shusiat kadai kata ni prem ya kani but ngin pechwa ya kini ke meeting ke banlong po Delhi mentaksni harangkat ke sini lang bro armud ki CM jongka Meghalaya Assam but na po Delhi kin sapha ingi ke jingtip but nakaliang jongi ru ngin sim khia ke jingtia